농장 한번 만들라고? 버틀 보이나 버틀 스톤 히트리도 ka jingelang ka bladon daga jingmut ban pensngo tho ekinong eki ki bladawa ban wanra ya ka winter capital hatura bat ban dawa pentrekam ya ka roster system na du kisnam bala letno bakin sange no ya ka jinge shong sha jinget ka blane la artayo kam shim la poishono shono henre ban wanra pat ya ka huri hura hado ban don ki pulet ban mensaw badru ban pelong yu mentri rangba ka jelaw konrod ke sangma ban sakut haka jaka ka balong jingelang ha CMO office tura katkum ga jingtep ka bayo pedang u mentri rangba lembat ki pulet para jongu kila sakut ha CMO office tura tang hadien bakhe kansan ka jingkulmar shabar jongka jaka papelong ye kate ga jingelang hapedang jong u pat ki seng balang balayalam dak achik kentup ka GH SMC bat ki wei katkum ga khubor kani ga jingkulmar kalami nakadaw baki patpur kimhon ya ga jingmi jong so naka jingelang ka bakila ap kamang halor ka jingeki jongki badban poisho pot bakin lon mau shiki bor para bacha kani ga jaka basong jingelang hagani ga jingkulmar katu kaningot ki pulet kilamen saw kabala pelong ki pulet ban hab ban siat taki tendong le pensat khamat shiki patpur kum kadak ban pensapriang yaki naka jaka ka bakia lum 농장 한번 만들라고? 버틀 보이나 버틀 스톤 히트리도 야, 빨리.